Habar ben Saipan, jad ben riuru kasan. Nakapon nakaliang channel kejungi. Ngiju persang manwa di kiriu shimen. Kiba sengkam la jong kum shibenta. Jangan ni program kabala ai kateng habar ben Saipan. Ha kini kenting dan mentang ni ha Umsning lum umpi. Ha kabangin yo alat ibani kendu ye ikong Jenny. Ibadan ya kini resort ya kabala ai kateng Jenny by Chyn'S. Kendiat sepang ikong Jenny ide inong hikai ibala shongthan. Naka Secret Heart Lower Primary. Batang hadian kat tu kani segi bila shongthan. Ila don benta bakani ke resort. Bahang ni klip mat inya kendu bat i. Banyak krem banyak khana bentip kendiat sepang alti ya ke jong i. Senat sikat dek apilap yang subhai ngi sekali resort ke jong pi. Ti ngi rong layu alat nak tim ke jong i berman jengok kini resort pi ba itnat sikat dek ni ha Umsning wa. Shi bon ebe kublai shi bon ni pedang subhai piru. Na kalian jok batisi ki brak loy banwan pelaj po be dan dekat ngi ha kan dikasngi. Kublai shi bon Tiga ni resort ini kelas lam berkelas na. Nisna ya kan di house nem arajar katpra. Dia kalau asympor hadu kata-kata ban pendem. Dai long nakadaw ba kumtakan kat kum ijing yo ibaret ijungi. Nisrang kan kumta suki hadu benalan pendem ya kan ni. Nirang pelirang menta asnem. Hawa asnem mentau benahi. Ya pelirang tak kalong asnem. Dia minta kalau ka family teamwork kabangi Trei lang kay bat imay pa berki kon perasan mut amang kadang kon senang sangut ti tang arngut ki bayo akam sarkar tinang tap de ki ba bon ita laingut pade ki Trei ya kani akam Nak dan lang bahani ki dan lang ni tai basah basan ha full time ki Trei hi ki le hi ki pun pet ya ka khoi ka suba ki pet ya ka set kia pengkhu hi ki rooms kia pembet hi ki tingtia kan kabasya ka kam ta kumta ikparo ka ju mangaro ka ju kumta kan phi kidik sumti ki skol bengi thongru ki bangi le hi rekti la jong sudah klam mi ai brio kan ti kon Jenny phila ambatai frun ki ik mo kan ki resort ka jong phi dan penbernya ki brio ki wan sani le se ngidon kapung dok kha nang ta pa de ngidon kan ka restaurant hani hapo jong ni ka building ka restaurant nang ta pa de sa jrong ngidon ki rooms nang ta kena kendai teliki room sejrong nang ta pada shalan dat jong kan ka building ngidon ka pool pejar di kapung dok ha jongi kedi kapung pat don du pasdang ke resort kala don lupa na kumno na ngi snalang ha ka ju ka por phi kene ka ya kene kapung dok ha te ngi ai khwai man la kasni kum ni te she don ki ba shem wai ru nang ta don ki wan khwai sngi kum ni kai ti ki dok ha hang ni pat phi le kumno kong ki dok kha hang ni ki wan ra yang ni ki kita ki ba wan di ki la wan ra yang ni te ki dok jai dok kha ki ba don pa de ki pher ki don ki kha bam plang ki khaski ki kha Kaba nang ta kum ta ken ki bawan khwa pe ki ribun sin na kanika snong hini ki don ki bawan na sor na ero khambon hi ki ba na sor ta ba ki ba na snong lu ngam ong ki ba pri ki ra ki wan hi ta ba ki ba khambon ki na sor ka weiru ba ki khamsuk ba ka parking ri kwan ki temen em ki parking khamsuk nang ta pa da ka ja ka ya ro khamjan te kom ta ken ki ja ya jo ba ki temen ru banawan khwai ni sendrung hakani ke resort ka jong phi ngi ke jing internet ka ka garden ka jong phi te ki bon kini ki dieng ki bajerngam ki sentiu te menu maintain kini ki ka garden ka jong phi pan ye kini ru ba e ngi le hi ya thong hi ya thiet ye kini ki dieng se nang pe na po ne hu nang ta pa de ngi thoi ki polior nang ta pa de ngi da ker dieng ba khnang ba kinum kibri kan penjot ken so if you don't hang ni ki don ki ding so menta uni do so manir nang ta pa de kakat kaji tu kala kre so nang ta kini uso
pan nang ta kini ki sok periam nang ta usok jauh kasi ngelathong sok uni u sok nai riang u bala jan duk jan te ngabet sembai u nang ta pedam do lahe ngalara tenrai tam ta la sang he ngaya le hi ban thong ki ding sok ru man pen ne pen sai ki ding sok ki ding pai ki jai sentir tu ve ngathong ki jai pe ki jai te ki dan ki sla ki don kini ki azilia ki don kini geranium kendian don ke bangi yo ni ki paralok don ke bangathir nang ta pade habangi i biki ilong tu tengah sedang bangan pen kha ke ni ki wat ya ka rong jong kan ni ka Ïing ru ngi ai ha ka por covid time mare pen bana ki orang ba snong sepo mulai ba like kata kan tang la pa mare ki khon bani thit rong nang ta pade dah katu kapisa ke ba harga cakap dengan ai nong ki bril ngiyo ban thiet rong ai te la man toy Simpor mo bayan le hi. Ni ka simpor tam balong kalong janai kalong benia apa de haba ki le hi de kitrai ken ka compare ken. Kong hadir be clash nai ke resort mo plek ni tenat de ki pelang de ki dieng e kuntu ki sela ki te ske e pat la buang ni. Kum ni be Ningkong ni sedang hiya kaneka restaurant ba iki rooms. Dia kiwan kibril. Kim keli khao, kim keli dok kha, kim keli ja, kim keli sha. Don pool. Kat ubawan uwei ru pool. Ru pool. Dia kata kapen long yang iba. Berkul mar jumut yang abi kepang ongko kepa balai kin kita kibril ki keli betata ka pool. Dia kini ki khon ki osong ki khon ki ong ni da phi bo sa ka pool te rai kan kham long in kham jumun toi ken te ang ta ki ngis dang ki ko re sang ki ko re te ikpa is dang ban design hi is dang ban le ban drone ang ta pa de sa ki ko re kata ka snai ke ta ka pool te mandala sna sa ka long ka jing khu ken na marba mdu brio te ngi aru da ka booking be kum to ken kum nungin jubo tang ta ka bahe te long nia bo lang ba te ibarat khanang ba ki barat du kinya ya ha kinya so tan lang kum ta ken ha ka demand jung ki brio hi ki keli so ja ka shet sipol bangin padon ngi se ai shet iki hang ni nang ta pa de ngi ai ba me ki ha po restaurant nang ta ngi syam pada teng ba da don ki guest ki bawan nang ta pa ki wan ba ka pen kulma jung mut em ka ilong kam don privacy show ken te nang ta pa de mentang la sedang ban snar itai Ïing shet ang tai oi tang la sedang e kane bangin sna jaka shet ba ka jaka bam nang ta thai ka sa stang ata yo la dep atat te bakin suk artat long kalak jabo hiru sen spo ka pool pi tingi ai kham jangai khandet na ka pool te long bakin yo bakin pendon kam ke ha ka Sikin wan piknik e kum tur ki la. hoi ban set hang ni ke saban kam ke kamadan hang tai ke hoi ma menta burang he nyut nda por telang kala khot ke ne ba khot ke te kala penan kam ke te kamadan hang the Ba pi thong ni. kini ngi thong hi balai ngi thong kini na marba ngim kwa ba ki gas nang tai ki ba shong em kini ya kini ki ba jingi shani ni kini ki dieng ki sit khnang ba kan don privacy ka ilong countryside Kadai. da pla le Hi ki defense. oh ngia thong hi kini ki sit ha ta Ni pat kadika tang man shuru change na. kani pa dia kum ni kan haba ki wan jingi ngi ai complimentary ka wei ka sitting room Oh. kumta nang ta ple sa po ngi ai shower room kina bi ki loka e kum tu ki shower ki bu ki jai ki nep chung ki kumta kani ke jong ki bahe te kani ke jong ki baret te ngi ai ka karteng ya tho hang ni kan ya karteng ban pensa nam ki khon ki kwa pensa nam ke yang ai ta ikpa mo ki ai no hang to Jenny by Chyn'S Jenny ka karteng jonga ka kami
Chyn'S pada kepai keteng cenrang hiwat pasak te hi anak jani by Chyn'S kan. Jong ping ikra bon bagi ki ma bra ne na duk kapung dok kha ka pul ka ru cakasa ki rooms ki ka noi kan ni ka jing he jong ni caka Kani ka don lai kare. Ni dei ki pioneer jong kani ka Don Bosco Museum Food Gallery. Te ngeyo bangin Trei hang tu Asnem. Tindala kut kata ka Asnem. Kala pelong yang ba mandiau ke jemut jeng perkat balai namar ba itai khun ibahe idep hotel management te I pai hakata ka pon Pynïaid pon Don Bosco kan te hakai por ke barang Trei te nga itanat ibu-ibun kam tengah ndala high school ngalek bis support Don Bosco Museum to ngayarap ban saj ban klieng nang ta ban let teng ban serve ikibrio ha bon brio lang ta balik lom ki peliang ki pela ke beri ke pendon kam kum taging kerup kat ka basa dan ka kam te dalakot kata ka Asnem tini khon asdang diau namar balai namar pendon kam su te ngayo ta dukan hapo selong politeknik te dukan ibaret te ita ijing di Mayanu jual pak ke Don Bosco Museum ka long sabening baca kendo kan. Te ulah kata rungong tang ben melen ben lait kini ki tengong yai sya khon. Dah hadien kata kas kumno iwan sekani ka jakan iwan pen tengah sui ke viewpoint. Ngi ke viewpoint tengong I ko pa baleng imle halor kani. Ti on le munung ong engin set jeng bam nang te ngin wan di hang ni. Te kasen ke benkong ke ba ke balai kan ba ngahi bang ndal awai school nga ong hi ki wan sha masong lang bat ki ong le si ki le ran ki le mo ki beli ka kemi te kam ban si ban don mo lang hasnda ki khon ban kersha ne ki ke bekenum le ran ka kam kan ia poi song kha no bat ita ijai lamen ibade ne ki thain nong peleng ti ta ibayen jong I pade isna ka guest house te hapo isna ka restaurant te I ong Bam don ba Pynïaid ya kata ka restaurant I IT no I khon jong aken te menta prita I khon jong la no ya kata ka viewpoint ila le nyo sport dau ki ken te ka long kum ka tanat pa de hoi kala ple la ka jing ple la jong ple sha la long ple ti pa de kan yang I menta te ik pa yo nyele kum do tong nya sedang ka sang ibarat ibaria kan kan bang kot board ai tengi sedang kan pan sna ya kata ka rooms bagi ke restoran te kum ta kan ka ipli ka hau puar nang ta pa de ka suya ibeteng hadu nang ta kum ni kan ti pila mai thu pa khandiat kong lo to ka khana ba phi ong mo teng ban ki bri phi nang thang nyut ka ban lai ba receive ki khandiat swang ki khana ni ka basok tanat phi kata ka jingkel di ko jong phi kan kalong kum ni ba i kum bang ong I phi no do pas dang ni Trei phi ba kita kena ngarap arngon teng lah bam dan beri kum ni dai ni pengkhot ya kan ka sau dong ka sau kon ni thang kan yut I thang kan yang ni lum kalang khot I lum kalang khai lang ta pa de ni Trei ni kendup te kat kan ko kam ka ba sha te tang sui ba wan kali pa de kum to ki khora mare bot tak khmot lang ta la su pen bai usnyu mala ala isong hapo kau ka reception hang tu ken te jarang kata ka bai ka sini le wan u judge na u ai na po asam ka na po kamrup te u are you not the one I saw running and now you come and sit here te ita I khun jong ai ong hoi sang dei manga kan tu ong mano bai trai ni te ong ngar ngodi trai te hakata ka por ngadang bat uleng ka ngadang ti phlang ken ti phlang wan pengkho I kini ki nyut ki nya ni ki phlang ken te nga sengit kum ni span kli tang sengit kum tu ken bat ka kho ba ta mo khe ba ta uleng ka te sa si phang ini kpa pa de idang wan nyat tu kali thela ka tu ken dang wan kit kendo
Tidang ja ing bahai belikan rat ila lalaki jong kikam tu be tinang ta pada idang wanang tinaneng ti iya sesakama ti ong ti ikon ong, and that is my father. Dau lui yangi tu ong can you call your parents te khot ken yanga te khot ikon tengah lengo tengah pada la sunya tak ti la sunya ka sentur kum ta kai let ti ong pe ni di tai judge mona po kamrup tengah ai khum lei ken usang ban song kai wong ka jing sang kerki kam tama wong ngai tenat pala ekom trei ekom kata jong phi nang ta pa de wong ngai tenat lu ka jing lang le ret ka jong phi tengah ya thu ka ni ung ko sa ni wan ka yin ka sam ka bedok ka ba jinjar ka ba mensua ha ka por bengi thia ngirang khna por ba slap ka wei ka mok hang ni ka da bor hang ni nang ta ka bor ti hang to yi ki klor nang ta usu pet biet yang ang ta be ikpa tang ikpa le ide ibasarai masi te hadir ka to ba ka Trei sitom ka jong i puli artan te ilong engineer ru te ulap da ka jing lengo ka bakra nang ta ukuli nga phi Trei ayu tang lai thu nga dei ka no hikai te ngong da yo suti kom ni ngalawan her sini sabhoi nga Trei nga kalang khot kalang khai ka basa ka kam kom bangale hayi nga persang hiru bangan le hang ni khnang baki bawan kibre ki bawan long kinang i ka jabo ka jabai long kisong tanla kisong khu kisong suba ki long kumta ken te nado kata ka pol upi kanat kata ka jing smo ya jan jong u ka pelong ubu ong wat khuslai ngan sapa sisi baran meeting siselong ngan pha be ki colleagues jonga te kayai beteng kumta ken te kat ki bawan ru mang arus pa ha ngarus pa kan ni ngamdan pisah ka bag ngamdan pisah ka pala hande ngarus pa kan ketien te kibri ki ju ki jan ba ja ka por telang kibri ki ju ngiju akin ba piknik ru ki set hi kum to nang ta pa de ki wan ban dan ki ba wai room nang ta pa de ki ba ki set ki mari ke le ka sini ke te mantang nang plan sang ka children's park họ kan dia bagi kena kan melan mah ma teng kia thai benya jingi bo sini ba ban jingi kam le ka besok tenang ta pada nang plan mata beng le sakata kan bo ke swing ki slide ki kam ta kan ka ba sha ai mo ngapen slor ki kon samla wat nom ne ranya ka kam Trei kat ba pedang biang ka po kan show kan diap kunai bat wat pendut pon te kata ka message ka bang kwa bangan ai ki kon samla be jawa Jadi baka booking sendiri po jenis resort mo pia le ko booking san. Ni primarily tangi let through the contact number ki phone and then ki break ki bona bar na ni ti kon booking behan ni and then ki baka book in advance part ki contact and then ki pha ban booking Akan mo liang promote ni resort kan. Hi through social media Instagram long social media ne marketing hang ni te bon te ba ai I dei mei namari mei de bi thu ba you can tag list ba don tang na ka tien na ka thle ka ba I long mei ni be mi chi ong te ngasi snow kum non noi la di namar ba hot ngar ngala ban yo ka ta I te tamban rei bon te bang yo di na ki nei mei pa tambai basically marketing te I dei mei Word of mouth. Word of mouth and then social contact Instagram de kumta be khana pateng e kum to Tiket nus lagi kamera pira ni ha ko resort aja. hang ni dan as of now mentang tentang khandai kamera hai te khandai kamera te kan ni ko kamera kare ka deluxe kan ni AC room te bon ki ka gas ki badawan ni kum to tingi bo nama pasal boy tak kam ayu, kakam lahap pro, tetap bekerja sah ayum, ke balkoni sebar kemudian.
Habar ben Saipan, Jad ben Riuru Kasan.